Kalong ke basot hamula barsko kumek ladangi perkat ya ke balajia hapok keriksi kecongi amar bangilong kibru kibangej bej bat kibakok ngok bej ya ke baki bru kile lengba ki social media kene kalong ke ba so thamula do kata-kata dongin ya pe ya kene ki video kade ke video ke bala suidit da mano re mano siapang ka jingkren ai kublai jong Donald Trump ya kinong job kum ka VPP kata kadai ka video bala su edit da mano re mano Henry kipaj ba jongi kilak kongo umbat penlang sisya ya kana ka jing edit jong ne ubrew ka bala lalong ka ba ithamula sosnei yangi ki khasi ngej bej ngila ban ong Henry ngi kisi ngi de ki bastard tama ki danro ki khap kiba ngi suku ngobet ya ka ba kibrew kile lengba ki rensan social media. Voice of the People Party has done an incredible job, fantastic leadership and dedication to the people of Meghalaya. This victory is not just for a party, it's a win for democracy, a win for progress, and a win for the future. The Khasi people are very smart, very strong, very wise. Meghalaya will be great again. Thank you to Mr. Arden Miller and all the elected MDCs of VPP. A big thank you to Rikasi Jaitia, Kublai Shibu. Kadon par sakane ka way ka video ka bala idit da mano re mano ya ka jing ai kublai jong way ukur tong MDC jong ka HHPDP ha ka ba ula keren ya kane ka jing keren ba ndang ngala job fimdeshu ban phone ya nga namar kamtama ka permit lada fi phone ya nga kan poy ka jing ya dom bro bat bok bro kane ru kalong ka ka video ka basngo komik basngo thamula re ngej baki paj ba kisotu ya ke ba kibru kisule bar kisu edit leng ba kine ka juk start mata ha ki social media ba kine kilong tang ki ba kwa man pen tho bria lane keno ya ki ke ba ki kren kum kiru rong ba nala job kum MDC lese fi kwa pan thon yanga te wat nam phon la mit nama ka pan thot nala lap ba ka jing thon ka poi sha ka jing ya dom brio kata ka badan kam kata bangi phai pat chane ka jing pun bam smai ya ki MDC ha kane ka sengi ya kine ki badang sujop thamai kalong ka ba so burom yo ba titos khan ubala keren ka tin khasi kane ka pan pau ba titos khan udai we ubru ba pan emi ka ka tin khasi lang ba ha kane ka jing keren ka jong u lang ba ka jing smai jong u ha kane ka sengi ka balong kum ka dak ka ba burom ya ka jong ka kentin kum u khasi ha kane ka sengi ka ba ya pan bam smai na batito starwekan belasaje pengkot pura juga kasih kat nomor stasi kausel na smai wan break bangan treho bat bangan buat berhenti ya kan itu sensar juga dia kat tunggaan belabu bat bangan treho na kita kam ya ka belaban syaitan regidon pat kiwe ki video kiba hakerson yalap election kiba keren palatput kini kinong yalap election lengba kini kijing yalap election kijongki kibal kan tho bat keren to metro ya kibru kibadai kiri urang ba kene kalong ka ke bas musik ladangi kum ki rupaj ba ngin sko tenat ya ke ba kini kinong yalap election kipen kelumar klik yang kipaj ba ar kiba kena bat kan tho bat ban ya kibru bat keren ru da kitin kibum sula su bangin pedang bangin dang pedang ya kane ka ya kecing keren jong kini kiri urang ba kene ka dai ka video ka bala yalap election ha ka way ka jaka ha ka tanyar nikor ha ka ba way ulidar nong yalap election bala kena do banda so pap so sang ladangin sengap ya kene kecing keren ka jong u andre ha ka jing sisa kum ki MLA ki MDC ha ba kila job ingej baki jutre ki kam ki babha bar ingej ki deru ki bru ki banang ki bastard ki ba ki paj ba ki jid ki andre kalong pat ke bang bom so tenat ba unai urang ba ulah keren tomat sedu sebab palat ha ka ba ulah khen ba udai kum usnyang ulah khen ya ubru kum umrat ulah khen ya ubru ba udai to pit tesngeng ukale lanu jakle kane ngas ngoba ngem sola mat priang hangi ki ru paj ba ya kum kane ka jeng keren jong une tong ini skam kane ke video nai na ni noi kle mona
saya kulit mangi meeting awet kulit nama kulit siapa? Anong raw yung ang bongo sa kana de kitin bongo muda bongo anong raw yaw kulit yung bongo mo. Tahu dia mulai ni nganan pengkeran mereka pengkeran nama nak tiap dia kajin kulit kajin bongo tu. Ada nama tu langsung Amat siap rumele ngam tingre ini siap peniap mo. Alare di nervosnya malayok kalau mo tu menjaga dia ke parti bipingan seliang ada kalau let me die peacefully no problem. I don't care. Ngantare ule saklebit ule kle lolong kuasa panlong nisi barka pamer barka kualang badem nisi dem